Hello paralok, sa shisien biang nga pdiang sngewbha ïa phi YouTube channel jong nga. Te ha kane ka video ruh ngan pynbna biang ïa phi ka khubor jingkoop khwai dohkha kaban sa pynlong ha kane ka taïew kaban wan. Ka jingkoop khwai kaba kham heh hi ka dei shatei sha thaiñ East Jaintia Hills District. Ka fishing competition ba la pynïaid da u ma Peling Lyngdoh, ka jaka kan dei ha Tuber Takhniang, hangtei East Jaintia, ka pung jong u ma Peling Lyngdoh. Te kaba la pynïaid dei da u trai pung hi mo. Namar ba pynïaid Peling Lyngdoh, ka pung ruh jong u ma Peling Lyngdoh hi. Te ka tarik kan dei 28 tarik u bnai ba khyndai, 2024. Ha kane ka taïew hi ban wan. Te ka por naduh 9 shiteng haduh 3 baje nohphai sngi. Ka por ka kham lyngkot khyndiat, ngam ym lei lei ruh mo. Ka tiket kan dei jong uwei u rynriang bad uwei u khwai kan dei 1500 uwei. Ki prize kin long kumne harum. Ki don haduh 17 tylli ki prize. Kata kaba nyngkong kan dei 3 lak, kaba ar kan dei 2 lak, kaba lai kan dei 1,50,000, kaba saw kan dei, naduh kaba saw mo, haduh kaba khatlai kan dei 1 lak, 1 lak marwei. Te kaba khatsaw pat phin ïoh 50,000, kaba khatsan phin ïoh 30,000, kaba khathynriew phin ïoh 15,000, bad kaba khathynñiew phin ïoh 10,000. Ki don ruh ki consolation prize haduh lai category, kata A bad B bad C. Te ngan pule naduh ba sdang hi. Ka consolation prize A ka don haduh 10 tylli, kata kin ai phi 6,000 marwei. Consolation prize B pat, kita ruh ka don haduh 10 tylli hi, kin ai 5,000 marwei. Consolation prize C pat, ta ruh ka don haduh 10 tylli hi, ta kin ai 4,000 marwei. Ki prize ki kham bun bha hangne tang ba ki duna dor pat ym lei lei mo. Nalor ki dohkha rim ban theh thymmai ha ka 15 tarik u bnai ba khyndai, por 3 baje nohphai sngi. Ngim tip re katno kwintal ki theh, kim ïathuh re. Na ban pynkhwai san tylli ki pung. Tharai ki don san tylli, tang san tylli ki pung. Ban die tiket naduh ka 27 tarik u bnai ba khyndai, 2024, por 8 baje mynstep. Te phi hap ban wan kloi re, paralok, phi hap ban wan naduh 26 tarik, namar 8 baje mynstep 27 kin die tiket. Yn shah ban buh jaka da u siej ne rynwiang bad yn sa weng ïa ki tang katto katne por, kim ïathuh re katno kynta. Shisien ba la dap ki prize, ki rawon kim don hok ban thaw kulmar, ta hap ju long hi. Ym shah ban die ne dih kiad harud ka pung. Ym shah, yn shim jingthew ha baroh ki jait dohkha, lait noh ka dohkha heh khlieh. Ta hap ju jia hi. Ym shah ban die kino kino ki jait doh sha kane ka jaka pynleh jingïakob khwai. Kiba die tiar khwai ne bam khwai ki dei ban die tang ha ka 28 tarik u bnai khyndai, 2024. Nga tharai ki rule kim dei kiba da kyrkhing than haduh katta katta, ki hap suk kan bud. Te ki don ruh ma ki lucky draw, kata kaba nyngkong phin ïoh ka Alto 800, tang ba second hand ba la pyndonkam 2 snem. La dei BS4 tharai ne BS6, ym tip re. Kaba ar pat ka cash kan dei 20,000, kaba lai pat da ka cash ba dei 10,000, kaba saw dei da ka cash 5,000, da ka pisa suda mo, ta ka cash. Ka dor jong tiket kan long 200 shi tiket lane 500 haduh lai tylli ki tiket. Te dang bha thied 500 ka jingsngew nga mo. Haduh lai tylli te. Te phi lah ban phone ha kitei ki number, ki don saw tylli ki number, hangtei try ban tip kham bniah lada phi don kino kino ki jingkylli. Te khublei shibun paralok ba phi peit video jong nga haduh ba kut. Sa subscribe. Sa subscribe ïa kane ka YouTube channel jong nga. Nang ba lada ka notice ka man poi ha ki shnong, ha ki dong, ha ki jong phi, phi lah ban ïohi ïa ka notice lyngba YouTube channel jong nga mar shen dep nga ban upload. Te tang kata paralok, sngewbha sa share ïa ki video jong nga sha ki paralok jong phi, ïoh don na ki ba kwah ban leit khwai lane ban thied ïa kane ka lucky draw lane ban peit kai ruh de. Tang kata paralok, khublei shibun.